Ha kane ka Mass bakhuid ngi duwai kyrpang eh na ka bynta u Caldinus Seralin bad lai ngut ki khun ki kti jong ki. Khamtam eh na ka bynta u Ansel, ba la dap shi bnai mynta ka sngi ka jingkhlad ka jong i. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Emilia Sawian, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ba U Blei Trai Kynrad un ai noh ïa i ka jingkoit ka jingkhiah. Lyngba kane ka Mass kaba khuid, lyngba ka jingkyrkhu U Jisu, lyngba ka Eukharist. Jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 96. 96. Ha ka step shi nyngkong ka taïew, ka baria sha jingtep ka leit kiew. Ïa U Trai ban kyrwan jingïawieh, ïa u mawkhang baroh keiñ ban pynkiew. Alleluia, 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 alleluia. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, sa shisien mynta ka step ngi wan ha khmat U Blei Trai Kynrad ban aiti ïalade ha u, khamtam eh hashwa ba ngin sdang ïa kane ka sngi. Ngi ainguh, ngi ïaroh, ngi pyndonburom bad ngi mane ïa u na ka bynta ki jingïeit ki jingkyrkhu kiba u la ai ha ngi. Khamtam eh u la ri la sumar ïa ngi mynne mynmiet, u la pyllait ïa ngi na ka jingpang ka jingshitom. Ha kane ka sngi ba ngi lah ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, khamtam eh ban leh ïa ka mon ka jong u ha ka jingim ka jong ngi, to ngin phai sha u, ngin aiti ïalade ha u, khamtam eh ba un ai ïa ngi U Mynsiem Bakhuid jong u ban ai bor, ban kyrshan, ban ïalam bad ban thied lynti ïa ngi iwei pa iwei. Ba ngi long kiba bit ban tyrwa ïa kane ka jingmaïa kaba khuid ha kane ka step, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad, ngin pynmap na baroh ki lait ki let, ki tam ki duna ki jong ngi. Da ka jingkloi jong ngi ban kylla kaba mut bad ban ïehnoh ïa ka jingim barim ka jong ngi, ïa ki pop ki sang ka jong ngi, to ngin phai sha u da kaba ngi ïa ong lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to ngin ïa duwai. Ngi duwai kyrpang eh na ka bynta ka jingthmu ba marwei jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba don hospital, kiba dang shah sumar, kumjuh ruh kiba la wan phai na hospital, ba la duh jingkyrmen ban ïoh jingkoit. Ngi duwai na ka bynta jong ki ba U Blei Trai Kynrad un ai noh ïa ki ka jingkoit ka jingkhiah. Khamtam eh ngi duwai na ka bynta jong ngi baroh ki khun Khristan ba pynkhreh ïa lade ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba U Jisu shisha un phah ïa U Mynsiem Bakhuid jong u ha ngi iwei pa iwei. To ai ba U Mynsiem Bakhuid jong me, ko Trai ngi kyrpad, un theh kyrhai ha ngi ïa ki jingai ba kynja mynsiem, khnang ba un ai ha ngi ka dohnud kaba pynsngewbha ïa me, bad da kaba sbun yn pynlong ïa ngi ba ngin pyndep ïa ka mon jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Ha kato ka por ba u kwah ban tip ïa ka daw ba shisha balei ki Jiw ki la kynnoh ïa u Paulus, u rangbah shipai u la pyllait noh ïa u na ka jingkhum, bad u la hukum ïa ki rangbah lyngdoh bad ïa ka dorbar ban ïalum. Nangta u la wanlam ïa u Paulus bad u la pynïeng ïa u ha khmat jong ki. Hynrei haba u Paulus u la ïohi ba shi bynta ki la long ki Sadusi bad shi bynta pat ki Pharisi, u la pyrta jam ha ka dorbar, Ko para, nga long u Pharisi, u khun jong ki Pharisi, bad ka dei shaphang ka jingkhmih lynti bad ka jingmihpat jong ki baïap ba nga shah tieng bishar. U tang shu ong ïa kane, la mih ka jingïakajia hapdeng ki Pharisi bad ki Sadusi, bad u paidbah u la ïapait arliang. Naba ki Sadusi ki ong ba ym don jingmihpat, lymne angel, lymne mynsiem, hynrei ki Pharisi ki ngeit ha kine baroh. Te la mih ka jingkynwin kaba jur. Bad katto katne ki stad aiñ kiba dei na ka kynhun ki Pharisi ki la ïeng bad kren pyneh, Ngim lap ei ei kaba sniew ha une u briew. Mano ba tip ïa u mynsiem ne u angel u la kren ha u? Bad haba kata ka jingïakajia ka la kylla sha ka jingïapynibor, u rangbah shipai ba u tieng ïoh kin shu pathar lyngkot lyngkhai ïa u Paulus, u la hukum ïa ki shipai ban leit hiar bad ban pynlait jubor ïa u na ki, bad ban ïalam ïa u shaduh ka kut. Ha ka miet kaba bud, u Trai u la ïeng hajan jong u bad u la ong, To ïeng skhem, namar kumba phi la sakhi ïa nga hangne ha Jerusalem, kumta phi dei ban ïeng sakhi ruh ha Rom. Ka ktien jong u Trai. Salm 16, nombar 688. 688. Ngin rwai antiphon ba ar. Long U Trai ka khuri jong nga, jingïoh kynti jong nga. Ri ïa nga, Trai, nga la pher ri sha me. Trai jong nga, me ïai long jingkren jong nga. Trai, me long ka jingïoh kynti jong nga. Ka khuri bad ka bha junom jong nga. Long U Trai kyrkhu ïa U Trai ba sneng ïa nga. Wat mynmiet u hikai dohnud jong nga. Nga ïai buh ïa U Trai ha khmat jong nga. Nga sngew skhem ba u don ha mon jong nga. U Trai ka kuri jong nga, jingïoh kynti jong nga. Kmen dohnud ba U Trai u don bad nga. Ka sngewshngaiñ ruh ka met ka phad jong nga. Men ym ïehnoh ïa nga pdeng kiba ïap. Men ym shai uba duh ban pud junom. Long U Trai ka kuri jong nga, jingïoh kynti jong nga. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngan sa phah ha phi ïa U Mynsiem ka jingshisha, ong U Trai, bad un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la khmih ïa la ki khmat sha bneng bad u la duwai, u ong: Ko Pa bakhuid, ngam duwai tang na ka bynta jong kine, hynrei na ka bynta jong kito ruh kiba ngeit ha nga da ka ktien jong ki, ba baroh kin dup ïalong kawei, kumba ma me, ko Pa, me long ha nga bad nga ha me, ba ma ki ruh kin long ha ngi, ba ka pyrthei kan dup ngeit ba me la phah ïa nga. Ïa ka burom kaba me la ai ha nga, nga la ai ha ki, khnang ba kin dup ïalong kawei, kumba ngi ruh ngi long kawei. Nga ha ki bad me ha nga, ba kin dup kylla long janai kawei, ba kumta ka pyrthei kan dup tip ba me la phah ïa nga, bad me la ïeit ïa ki kumba me la ïeit ïa nga. Ko Pa, nga kwah ba ma ki ruh, kito ïa kiba me la ai ha nga, kin ïadon ryngkat bad nga hangta haba nga don, ba kin dup ïohi ïa ka burom jong nga kaba me la ai ha nga, ha ka jingïeit jong me ïa nga, shuwa ba yn thaw ïa ka pyrthei. Ko Pa bahok, ka pyrthei kam shym la ithuh ïa me, hynrei nga nga la ithuh ïa me. Bad kine ki tip ba me la phah ïa nga. Nga la pynithuh ïa ka kyrteng jong me ha ki, bad ngam nang pynithuh ïa ka, ba ka jingïeit da kaba me la ïeit ïa nga kan dup don ha ki, bad nga ha ki. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi la jan bha bad ka sngi burom Pentekost, ngi dang ïohsngew ïa ka ktien kaba ai mynsiem shuh shuh ïa ngi. Balei ngi donkam ban don ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid Balei ngi donkam ban pynroi ïa ka jingdon jong ka Mynsiem Bakhuid bad ka sap ka phong jong ka Mynsiem Bakhuid, ki soh jong ka Mynsiem Bakhuid bad ka jingai jong ka Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi ka long ba ngin ïalong kawei bad U Blei, ngin ïalong kawei bad U Jisu, ngin long kawei bad ki hynmen ki para jong ngi. Kane ka long ka jingthmu kaba ngi duwai shitrhem na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Lehse ki lah ban don ki briew ki kylli, balei ngi donkam ban duwai na ka bynta u Mynsiem Bakhuid? Ngi la pdiang, la ïoh pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka baptisma bad ka sakramen jingpynskhem? Hynrei kaei kaba ngi dei ban sngewthuh, kane ka long ka jingbuh ka bor U Trai hapoh jong ngi lyngba kine ki sakramen. Mynta kane ka dei ka kamram jong ngi ban pynroi ïa ka bor jong u, ka jingaiei jong u lyngba ka jingkohnguh ba pura jong ngi. Haba ngi sdang ban kohnguh pura bad ïatreilang bad u Mynsiem Bakhuid bad ka jingaiei kaba tyrwa da ka balang da ka bneng, ngin sa long kawei bad U Blei, ngin sa long kawei bad u Mynsiem Bakhuid, ngin sa long kawei bad U Jisu Khrist. Kane ka long ka jingpyndep pura jong ka jingangnud jong U Blei ba ngin long ki khun ba pura jong U Blei ruh kumjuh. Bad kumjuh ruh ngi la ïohsngew kumno kane ka lah ban urlong. U Jisu u ong ba un im ha ngi, bad ngin im ha u, bad ngin im ha U Blei. Ngi dei ban don kata ka jingïatylli lang. Kane ka long ka jingmut jong ka jingïalong kawei. Bad haba nga puson, haba nga duwai, haba ngi kren, haba ngi leit jingleit, haba ngi bam ngi die, barabor ngi dei ban don ïa kane ka jingïalong kawei ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi ïohsngew, katba ngi ïalong kawei bad U Khrist, katba ngi ïalong kawei bad U Blei, katba ngi ïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ngin kylla long ki sakhi. Kane ka jingsakhi kaba ka ktien U Blei ka ong ka long ka sakhi ban shah ïa kiei kiei baroh. Kane ka long ka jingsakhi ha kaba lyngba jong ngi kiwei kin ïohi ïa U Jisu. Ka jingim jong ngi ka dei ban long ka kren ka khana bad ka jingïathuhkhana, kumjuh ruh ïa ka nuksa na ka bynta kiwei. Kaba mut ïa kaba ngi kren, ïa kaba ngi pyrkhat, ïa kaba ngi leh, baroh ka dei ban long ka sakhi ïa kiwei. Na kata ka daw ngi ïohsngew na ka Kam jong ki Apostol, u Paulus bakhuid u la don ha Jerusalem. Bad ki bakhraw batri, bad ki baheh bahaiñ, bad kiba don bor, ki la shong ban ïa pyrkhat kumno ban bishar ïa u. Bad u Paulus bakhuid, namar ba u long u briew uba shah ïalam da ka bor u Mynsiem Bakhuid, namar ba u la ïalong kawei bad U Blei, U Blei hi u la ai ha u ïa kaba u dei ban kren ha kita ki por ba u la ïakynduh jingeh. U la ïeng sakhi na ka bynta U Khrist ha khmat ki Sadusi bad ki Pharisis, bad u la ong, dei namar ba nga ngeit ïa ka jingmihpat jong ki baïap, kine ki briew ki bishar ïa nga. Kaei kata ka jingngeit shaphang ka jingmihpat jong ki baïap, shaphang U Jisu Khrist uba la ïap bad uba la mihpat na ki baïap? Kane ka long ka jingshisha. Kane ka jingshisha ka long kaba eh ïa ki Sadusi ban pdiang, namar kim ju don jingngeit shaphang ka jingmihpat jong ki baïap. Te haba u la kren ïa kane ka ktien, u Mynsiem Bakhuid u la wanrah ïa ka jingïapait hapdeng jong ki. Namar u Mynsiem Bakhuid u pynïatylli ïa kaba don kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem, bad u Mynsiem Bakhuid un pynïakhlad ruh ïa kiba don ka mynsiem pyrshah ïa U Blei. Hangne ngi ïohi ki Sadusi bad ki Pharisi ki la ïakhlad arliang halor kane ka phang jong ka jingmihpat jong ki baïap. Bad kim shym la lah ban ïadei jingmut shuh ban pynshitom ïa u Paulus. Kane ka long ka jingïarap ka wan sha ngi haba ngi long ki khun ba shah ïalam da u Mynsiem Bakhuid. Kajuh ka por u Paulus bakhuid u la ïeng sakhi na ka bynta U Khrist uba la mihpat, ha katba u la ïeng sakhi ka la mih ruh ïa ka jingïapait hapdeng ki nongshun. Ka bor jong ka jingmihpat, bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ka wanrah ha kajuh ka por ïa ka jingpynkhuid ha ka jingim jong ngi, ka jingpynkhuid ha ka pyrthei. Bad ngi ïohsngew ruh kumno haba u Paulus bakhuid u la ïeng sakhi na ka bynta ka jingmihpat jong U Khrist, dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, U Jisu hi u la pyrsad ïa u, mynta phi la ïeng sakhi bha ha Jerusalem. Phi la ïeng sakhi bha na ka bynta jong nga, Phi la ïeng sakhi bha na ka bynta ka jingngeit, bad nga sngewkmen haduh katta katta, hynrei pat kut ïa ka jingïeng sakhi. Phi dei ban ïeng sakhi ruh ha Rom. Kane ka long ka jingangnud artat ruh jong u Paulus bakhuid. U lah ban laitluid na ka jingeh, hynrei u Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa u ba u dei ban poi shaduh Rom, ba u dei ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingmihpat jong u Khrist, u dei ban ïeng sakhi na ka bynta u Khrist ha khmat ki Jentil. Ha Rom mano ba don? Ki Jentil. Ki syiem Jentil, ki bym pdiang ïa u Jisu, ki bym pat ïohsngew shaphang u Jisu. Hynrei u Mynsiem Bakhuid u la pynkhreh lypa ïa u Paulus bakhuid, u dei ban ïeng ha khmat ki syiem Jentil, ha khmat ki shipai Jentil ha Rom, bad u dei ban pynbna u Khrist. Kane ka long ka saiñdur jong U Blei na ka bynta u Paulus bakhuid, na ka bynta jong ngi ruh ngi don ka saiñdur jong U Blei kaba ngi hap ban sngewthuh. Kaei ka saiñdur jong U Blei? Ba ngin ïeng sakhi na ka bynta u Khrist. Lehse phi dang ïeng sakhi na ka bynta u Khrist ha ki ïing ki sem jong phi, lehse ha ki khun ki kti jong phi, ha ki mei ki pa jong phi, ha ki hynmen ki para jong phi. Hynrei U Trai um pat hun bha ha kata ka jingïeng sakhi jong phi. Kata ka jingïeng sakhi jong phi ka dei ban pdiang sawdong ha ki marjan marpa jong phi, ha ki hynmen ki para sawdong jong phi, ha ka imlang sahlang jong ngi, ha ka ïew ka hat jong ngi. Kane ka dei ban urlong. Lehse ngi sngewhun ïa lade ban ong, ho, nga im ne em ïa ka jingim Khristan. Nga leit mass, nga duwai, nga hikai ïa ki khun, nga hikai ïa ki kmie ki kpa, ka la biang ïa nga. Hynrei u Jisu u ong kam pat biang. Kane ka jingïeng sakhi ka dei ban ïeng ïaid shakhmat man ka khyllipmat. Katba ngi ïoh lad ban kren shaphang u Jisu ha khmat jongno jongno, ngim dei ban long ba tieng. Lehse ki lah ban long ki briew bym don jingïeit khyndiat ruh u Jisu. Lehse lada ki ïohsngew na ka shyntur jong ngi shaphang u Jisu, lehse ki pynïap ïa ngi. Hynrei kane ka dei ka saiñdur u Jisu ba ka nam ka burom jong u ka dei ban pdiang. Te ngin ym dei ban tieng, lada nga kren shaphang u Jisu, lada nga ïalap ïa u Jisu, lehse ki nongshun kin pynïap ïa nga. Kata ka jingtieng kam dei ban don hapoh jong ngi. Kaei kaba dei ban ïalam lynti ïa ngi, ngan kren beit shaphang u Jisu, ngan ïalap ïa u Jisu Khrist, ngan ïeng sakhi na ka bynta jong u, lada nga ïap ne nga im. Kane ka dei ka jingangnud jong u Jisu katba u pynkhreh ïa ngi man ka khyllipmat lyngba u Mynsiem Bakhuid. Kam kyrpang ha kane ka por katba ngi pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, ngi duwai, balei nga donkam u Mynsiem Bakhuid? Ba ngan dup ïoh jingshlur ban ïeng sakhi na ka bynta u Jisu, ba ngan dup ïoh jingstad ban kren shaphang u Jisu, ba ngan dup ïoh ïa ka jingaiei ban ïaineh bad u Khrist. Kane ka dei ka jingangnud jong ngi, kane ka dei ban long ka jingduwai jong ngi ruh man ka khyllipmat, khamtam eh ha kane ka por ba ngi pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. To ngin long ki sakhi na ka bynta u Khrist man la ki jaka, man la ki khyllipmat, khnang ba ngin long shisha kiba pynkhreh na ka bynta ka pansngiat kaba u Jisu u pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin dup dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid ban long ki sakhi ha ki hynmen ki para jong ngi man ka khyllipmat, ba ngin long kiba shlur wat ha khmat ka jingïap ban ïeng sakhi ban kren shaphang jong me. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom ba junom. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah la ring hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 364. A Baba ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. Na jingai ba sbun jong me, shim ïa u ba ngi tyrwa kylliang mynta. Pdiang ka nguh ka dem mane, shu Jisu pynkylla. A Baba ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang na ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewsynei ban pynkhuid ïa kine ki jingai, ko Trai ngi kyrpad. Bad da kaba me pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka jingkñia ba kynja mynsiem, to pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ai U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun Langbrot Paskha jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la pra, bad ïa ka jingim jong ngi la pynbha biang ha U Khrist. Namar kata, haba la dap miar da ka jingkmen Paskha, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki bor, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ngin ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lai ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba ki noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba ki noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba ki noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok me ban rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Jisu ba ïeit, ha kane ka step sa shisien ngi ïaroh, ngi pyndonburom, ngi mane ïa me na ka bynta ki jingkyrkhu, na ka bynta ki jingaiei, khamtam eh ka jingdon ryngkat ka jong me bad ngi. Ha kane ka khyllipmat me la wan rung hapoh ka dohnud ka jong ngi, me la wan shong ryngkat bad ngi, me don ryngkat bad ngi lyngba ka met bad ka snam ka jong me. Lyngba ka jingdon jong me ryngkat bad ngi ko Trai, ngi don ka bor ban ïaid shakhmat ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Ngi don ka bor ban leh pyrshah ïa ki bor jong ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngi lah ban ïaleh tyngeh, ban leh pyrshah ïa ka jingpynshoi kiba ngi kynduh, khamtam eh kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa ngi. Ko Trai Jisu ba ïeit, khamtam ha kine ki sngi ngi pynkhreh ïa lade ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong me ha ka sngi Pentekost. Sa shisien ngi aiti ïa lade ha me tylli tyllan. Wan ban kyrshan, wan ban ai bor ïa ngi. To nang theh sei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me ha ngi, ki soh jong U Mynsiem Bakhuid jong me ha ngi. Khamtam eh kata ka bor jong ka jingkhlaiñ, ka bor jong ka jingshemphang ban sngewthuh ïa ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi sngew ba wanrah ha khmat jong me kiba pang kiba shitom, kiba don ka jingpang kaba har rukom, kiba ngi ngim lah ban sngewthuh. Ka jingdon ryngkat jong me bad ki ko Trai kin wanrah jingkoit jingkhiah ha ki. Ktah ïa ki ko Trai, wanrah ka jingkoit ka jingkhiah ha ki. Da ka bor Blei jong me, da ka jingïeit, da ka jingisynei jong me, da ka kti ba syaid jong me, pynkoit ïa ki. Baroh kiba pang ba shitom kiba don hospital, kiba pang ba shitom kiba la wan phai na hospital, kiba la thiah ha ïing, bad kumjuh ruh kito kibym ïoh lad ban phah sumar. Ko Trai Jisu ba ïeit, kumjuh ruh ngi duwai bad ngi kynmaw na ka bynta kiba la khlad noh na kane ka pyrthei, khamtam eh ha kane ka sngi ba ngi duwai na ka bynta i Ansel, iba dap shi bnai ka jingkhlad ka jong i na kane ka pyrthei. Ai i ka mynsiem jingjahthait ha ka hima bneng jong me. Ko Trai Jisu ba ïeit, sa shisien ngi aiti ïa lade ha me iwei pa iwei. To wan ban kyrshan ïa ngi, to wan ban ai bor ïa ngi, wan ban pyntylli lynti ïa ngi. Khamtam eh pynthymmai bad phah bad theh sei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me ha ngi iwei pa iwei. Ngi aiti ïa lade ha me, ko Trai Jisu ba ïeit. Wan ban synshar ïa ngi, wan ban pyntylli lynti, wan ban ïalam ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ai ba kine ki jingmaïa kiba ngi la ïoh pdiang, ko Trai ngi kyrpad, kin pynshai ïa ngi da ka jinghikai jong ki, bad kin pynthymmai ïa ngi da kaba ngin shim bynta ha ki, ba kumta ngin long kiba bit ban ïoh ïa ka jingaiei jong U Mynsiem Bakhuid, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka Mass ka la wai, to ngin leit suk, ngin ïeit shakri ïa U Trai da ka jingim babha jong ngi. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia. 256. 256. Ko Blei sim bneng, ko khlur duriaw, balang lynti u Blei sakma. Hapdeng eriong jingim jynjar, shaphang ngi phet ban lait jingbam. Kmie burom ha u Kpa bad u Khun ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.